Iroi trai sai sin pat ngai kle pi paro ha kerteng ka bathiang tam ka jo jisu te mentai ka singi ka ji kai ka bangan wan ra she pi ka dei ka ba kumno ngin kni kan thet ya ki nong pop ngin kni kan thet ki nong pop na ka du jo ding kata ka ji kai ka banga kwa ban wan ra she pi ha ka ni ka singi ti chua ba ngin ya le chara ten ka jo uble te to ni le lang ka jing duai Ablay be age nga wan man ai ngu ibe na man ka jing bha ba ka jing ai ba ka jing snake ka jom ka ko pa ba age nga ngilong kumne ko man ngilong atrai ka de na man ka jing ba ka jing ai ka jing snake ka jom ka ko pa ba age nga namar ka ta atrai ka ni alot ko burom shame ka ko pa ba age nga ba chua ba shakri ka jom ka ai ka ten ka ba ko ka jom to wan but slet no inga ka jing slet blay ka jom to kur khu no ai ni lang baro ka jing ko blay ka jom ka ko pa ba age nga ko ba ka ten ka ba ka shakri ka jom ka ni ban kran ha ka ka man kan long ka jing khu ba ka jing man toy kini ki khon ki jome ka pan sle ki ba kin la atrai ka ban trai ka mi ka ka ba me men kran lang ba ka shakri ka jome atrai ka ha ka ri ka si aw ble be e chunga shimti ka por paro bran sa poti sang ti ki ba khoi ka jome ti yo lo me ka buram pan per ta ba khoi ka jome jisu pan na surat hallelujah amen but amen hero itrai tere ya be chakak tin ka jong ble mine pe no juda ka khat ka ba ar khulai te namar hang ne kiba bon hi ngas ngau tho ki de kiba pat das ngau tho bha kiba pat chem phang bhai ka tin ka jong uplei namar kata nga ko an pas ngau tho ep ba ka shithi jong juda ka don tak shilen nong te namar ba ka don tak shilen nong te onda ka poi ka por ep ba phila de ban ai jing kran te le se phide ban kran na kani ka ban ta te wat nom ong ka lenong ka baning kong ka de khot ka ba kata henry phide ban ong ben ngan puli lane ngan kren na kashiti jong juda kamut kadekot ke bakata kamut pinshim be tang itu kadekot namar balai namar bakadan tang silnong pimla aban ong nagalenong ke beningkong kadekot ke bakata amen te nganget pilas ngot ho halor kane ke benta te namar ngas ngot ho ki babon hi hang ne ki de ki bom padda shem phang bahai ka tin ke jong uple namar kata kwaban ya thu ipi ba kono ka badon hi tak silen nong ka bamon pi haban le kumno pi haban ong naka shiti jong ujuda ka de khot ka ba katta te pinyai pat chapramen te mentai ne pet ya kane ka de khot ka ba arpulai ka ong henry ki wei pat toเป็นem da ka ba kne kan that ya ki na ka ding ka ba mod kne kan that ha ba ong kne kan that phis ngau tho ka ba mod kino ki brio ki ba ha jing shisha kim de shu ban yo e jing pen em namar ka jing long pop ka jong ki ka jing long tiet ka jong ki ka jing bom phai ka jong ki shau ble ka mod ka banta ka jong ki ka la de bet ba kin le chadu jo te henre tang na ka daw ba phi pat phi du wai tang na ka daw ba phi a side na ka banta ka jong ki phi la kne kan that ye ki na ka ta ka du jok ding te uble ukwa e nga ba dia phi bangin long kita kibriu kibala ban kme kan that wat e kita ki bom i long shu wat e kita ki ba i bala do jing kerman te henry kum ya kita leng ba ka jing du wai ka jing ya sa ka jong phi on kne kan that e ki na ka ding kata ka dei ka ba uble ukwa ya nga bat ya phi bat ko ong shu kum no ka te ka jo uble bat e ki wei pat to isen e de ka jing shep ten pat ngen isen e ru da ka jing shep ting namar kumbang ala jukran kumban chuban biang ban pen kan mau biang ka jo te om lele ka ba mod haba pi i ki nong pop papli ka ba mod pen isen e de ka jing shep ting yo ble te om ba pen i ben ni ki nong pop papli namar kumbang ala ju ong na wei por ko wei por ba kam de yengi bangin i ben ni ki nong pop papli han rangi haban isen e ye ki haba ki don hakano ka jing long pop bat ni haban chep ting ya ublay bangin i ben ye ki henry bangin du wai ye ki da ka bangin isen e ye ki lada pila don ye jing isen e kamot pila don ye do nut pan du wai na ka banta ka jong ki bat leng ba ka ta ka jing ngor ka jong phi ka ba phi du wai phi minot na ka banta ka jong ki on kne kan that ye ki na ka ding ha ka nu gur kom kne kan that ngan example ye phi kala don bun ba ki ba ja kum kine ki jing ja ki ba
dang tang shipang hi udon uwe ubriu uyo asngo ba kadon kajing elap madaba don kajing elap kasngo kendo ha kadok nut kajong ha kasngo kendo ule ban sngap bat ha ule ban sngap bat kayo kajing pen kendo yo kajing kelak kamut batang shibet layap no kamut kato kare kata kajing kene kentat ngale kumno ngani thu ipi ha ba ngale chano le sementa kalau don koi kapor ka bangale chajuai ngahap an shong kali na po Anjali te hado ban poi hajuai te haba ngayo ban shong hatu po kali ngayo ban ya kran ba u driver ngaju kali hatu phishu juduai ni em sha phen mi na yeng man ka sngi philet jinglet ban kum ta ter ngaju kali ngaju wat kilat kilati kum no ban yo ban ya kran bat ki bat haba ki thu ki ong em ngala long kristan la khai nga ha kalong yeng kristan han re ngam juduai ngam ju e bat kum ta ter bat ngayo ban ya thu yo jisu ha kali ka banga shong bat ko ban ong ye phi balada itoi brio lada uto brio uyap no kum shibit damit lada tang na kataw ka bang ngang la yalap ha ka to ka sngi kumba arkanta lani ting da block kaslam lai kanta saw kanta ru ting mashalong she juai lada block kamu ngayo kalat ne slok bat katu kan kata ka jingkne kan that lada ni ngim sngau le rai bangin plai ka kerteng ka jong utrai ka bo tang na mar bangi pla ka don kata ka jingpen kendo bat kitu ibreu ki shyo lat ki yo ka jingpen em tang na mar jong phi te ka no ka long ka jingkur khu lada uto ubreu ubala de ban le chdu jo uyo ka jingkur khu na ban ta ka jong phi tharai phi nem yo ka jingkur khu ma phi le phin yo kampalat ban yo uto ubreu na mar kata tongin ne kan that da ka bangin wat ki lat ki lenti ngin wat ki lat ki lenti ban le kum no ban kne kan that igi nong pop la kalong da ka ba phi plai ka shintur ka jong phi da ka shintur ka jong phi la kalong de ki jing duwa ya sat ki ba phi duwa ya sat man la ka ski to phin long ki ta ki ba ne kan that bat wat nam i ben komenta phi yo i ki minister ki jong i phi yo i ki kin don ka jing is nei ki ba dok i ki ba so ba kum ta ter han rei phi ha ban du wai na ka ba ta ka jong ki te wat nong sngo that wa nam sngo satya ya ki han rei phin du wai ba kin yo i ka jing kala ka ba mon ada pi yo kalat ne slok ya slong let's say pide gi ba yeng ba sam pi yo kalat ba ne kendo lani pide gi para marjan mapa pi yo kalat ba ne kendo telese lada pi yo kalat ba ne kendo kaba mon wat ki lat kilanti ban ya tho shapang jisu ban kran shapang jisu ban duwai ru na ka ta ka jong ki henry om ba pin iben yaki lane ba pin kran ben yaki lane ba pin tim yaki henry duwai na ka ta ka jong ki ya sat na ka ta ka jong ki amen na barba kaktin ka jong ublay ko ong kumno ko ong ba kaktin ka jong ublay ko ong nginya pet na u Ezekiel kala nom ka ba arpo ar kad ka ba kat no kad ka ba life way Ezekiel kala nom ka ba arpo ar kad ka ba life way ini pet ayu ka Bible ko ong bat ngalawat ya ubriu na pedeng jongki uban penyeng ya ka jingker bat uban yeng ha ka jingpra ha kmat jonga na ka banta keri banganom penjot ya ka henry kam syam satya uble uwat ya kita kiban long ka jingda ka jingker leng ba ka jingduai ha ba ngingi duai ka long ka jingda ka jingker ngingi duai nang ne henry ka jingduai ka jongi ka la panya dai ki ba bon ki mensing ki ba ka rot ki badan sha jingai nangi namar kata ublay uwat kumyangi henry ka Bible kaya thok ong nuk ong ba henry ublay uklem syam henry ai ba ublay un syam ya nga bat un syam ya pi ba ublay uwat ya kibriu kiban penyangi ka jingke namar ba kani ka ktin ka jo ublay ko ong kumno ko ong henry ya ki way to pin im na ka ba kni kan that ha ji sha ublay jongi ulong ublay nong pen im te henry hang ni ong to pin em kabamot kumno kabamot ba ublay udon kam ka jinga tray lang ublay bat ubriu
kata kadai ka an blay ka ba ublay ula hi dala de bat pen em ya ka perthai barok ko wai hanre ublay unom le kom ta uwat ya nga bat ya phi bangin long kinong du wai kinong ya san bangin long kita ki apply ka ten ka jong ublay bat ba ki brio kin yo ka jing kur khu leng ba ka jing em jong nga bat jong phi namar ba uong ula wat ba on om pen jot hanre u klam shem bat ha ba shem ule kum no ngi pet ayu ka bible ko ong shu namar kata ngala tekno elaga jing bitar halor jongki ngala thang du yeki de keding ke jing bitar jonga ngala wallam ye ke jing ngala wallam yeki lenti jongki halor ka kle jongki hi ong ufra play pi play pen i ke jing bitar yeki breo ki ba pop namar bom don manu ba ya sai namar kata nga ko ba no ong ya pi balada ublay ula pen em ya pi wat nom chong ja that henry tok ne ken that no iki nong pa pli namar ublay wat iki tai ki ban pen yang ge jingke tang lada piด้วยma pi on pen em ai ki nong pa pli ki balada de ban let cha du jok henry pi la ban kene ken that lang ba ki jingด้วยki jong pi kata kadai ka ba ublay ukwa palat ya nga ba ya pi bat ko ong kum no ko ong da ka ba shun what is the jing pong ya ka bala pen bet tingit na ka jong ka do ni ha ban chuan ya ka jing im ka jong ni om dei ban ong man chuan ni ka man sim ka jong ni i ka man sim ka jong ni na ma ba ni i pala ka man sim ka jong ni sa it ya la de how try ni sa it ya la de how try ba try sa ni da ka snap ka jong u ka taw ka long ba ni i pala ya la de amen tenre habangila ik padi ungin shoni kan ka jing em ka jongi ka balong na ka banta ya la dengin klet no henre ngin le ya ka aka na ka banta ka kerteng utrai amen kibreo ki bala shon ya kan ka jing em ngan ong ye pi kim ju le ran man plai ka kerteng ka jong utrai henre ki bom pat shon pat ikan ka jing em ngan ko haban ong ye pi haba kilas dang man plai ka kerteng ka jong utrai tal shu dang man no na man no ba ben ka ba mut ki la thai no namar ki sngew le ran namar ba ki dang ik ya ka jing em ki bala ik pala di utra la de la sngew tho e ka jing khat ka jong ublay ka ba ublay ula khat chispa na ka ba chispa ba kin tre full time ka kam ka jong u kim salia ban ik no ka kam ka jong ki namar ba ki la shoni ka jing em ngam ong hi tu i ba ublay u klam khat full time kapabot ba om dei tang ki ba ublay ula khat full time ki la ban job man sim hanre ki ba ublay u klam khat full time ru ki la hi ban job man sim namat udon uwe ubriu ubatrai kam police te hanre om ju shong ja that haba om don duty uju let na we ke jaka sha we ke jaka but I bible study ye ki brio khnang ba ki brio kin yo ma e ke jing pen ba chi bon ba ki man sing ke ba kodor ki yo ma ka jing pen leng ba ka jing 3 minute ka jong u namar ula shon ni ke jing em ka jong u da ka ba om ju pen ja that ya la de om ju ras ya la de haba om don duty u let pen ya slap haba dan duty upule ga ten ga jong ublay haba dan duty upanat por ba ublay nang un yo ban let pat shaki mensin ki ba koror ban long ka jing ku ban haka jakka ka ba udon uju ya lap e ka gospel ka jong try namar kata lada pila shoni ka ne ka jing khong ka balong ka jing em ka jongi ka ba ju pen bet ngit yang ni na ko ka por chi ko ka por gan ong ya pi pin sngo le rai man plai ka kerteng ka jong try compare kam da dai batang bangi ki batrai full time ngila ban job shibon ki men sem ki ba ko don renga ong ye pi la da pi don hi ka don wot ban job men sem man ne kan that ya ki nong pop na ka du job ding kwa ban ong ye pi hang no ha ba pi don pi la ban plai ka kerteng ka jong trai hang no ha ba pi don pi la ban duai ban ya san pi la lala pi don kemon nga ha bang shong kali nga le chajenga nga nong ye pi ha po ka don hot nga ju duwai nga ju ya san ha bang don lat ban ye kren bat no la dang ne kren ru nga ne kren bitang na ka bataw try bala dang nga kren ru ha ka don hot ka jonga nga ju wat ki lat ki lenti ban le kum no ban duwai ban ya sat na ka bagi men sim ki ba koror namar kata compare la uble la khat ye fi full time ya chaprang la da uble u klem kharu om le ha ka do ka jaka ka ba fi don pi la hi ban tre ka kam ka jong uble pi la hi ban plai ka kerteng ka jong try pi la hi ban long ki nong duwai ki nong ya sat amen te kai ka bang akwa ban ong ye pi le se don nap deng jo pi
และเสร็จต้นนับเด้งจงพีมันโนเรมันโนบาพีเอ็มกับจิงเอ็มกับคุยกับสุบาพิมจูบิชนีพิมจูลอร์นีพิมจูทักพิมจูชูกอร์พิมจูเป็นสงอสิยันโนรูพีเอ็มเบกับจิงเอ็มกับคุยกับกันตังพิมจูดีซิกเรตพิมจูดีบิรีพิมจูดียาพิมจูยาไมพิมจูยาเนี่ยกับมันพีเรอุเบลลันเนกับเบลกับฮอกเห็นไรงาคว้าบันอ่องเยพีลาดาพิมล่องกับนองดูไว้ลาดาพิมล่องรูกับน้องพลาลาเดียวน้องพลายกับกระเตงกับจงอุตรายกำมันต้อยกับตุกฮอกกับจงพีกับลงตั้งกับสร์เด็ดจดหักมาจงเปลยน้ำมันเงียบเป็ดมันตาขึ้นเดียดเชพังอุนีอูบริวอูบะฮอกเฮนรี่ลาชูกเนกันแทดยาอูตั้งน้ำมันอูไว้ปัดอูบะดูไว้อูบะยัสไซนักเป็นตากระจงน้ำมันกระตาวัดสงสรองพี่กิบจูเอ็มกับจิงเอ็มกับบะฮอกระดับพิมพ์บัดพลายอุตรายนาโดมันตากัสงีกลากระบวนว่าอ่องบักลำนั่งชีกันเตียนอาร์กันเตียนคัดบาลาเอกบอร์เละเอกตาคัดบาพีนังเป็นเมลียนอุบเลยอุนนังกุรคูอุนนังไอบอร์อุนนังฮีไกเกนนังกวยกับปอร์ชกวยกับปอร์กุมมันตา example มันตากินี่กิบฮีไกเนี่ยกาลีดังนิ่งกงกิมปัดดันนังบาเรฮะบากิเนี่ยกิลาลังสตาลังสตากินี่กินองฮีไกini kita teragi kam furniture lah ne kumno ter kamut dang sedang kidang tluan henre haba kila le kamut kala ya chaprang te kalong kum tahi ha ka bede bat ka pi plai ka kerteng ka jong utrai ru dang sedang pi tluan pi knyo pi le ran henre kan poi ka por ba pinam le ran sho pinam knyo sho namar ba pila sedangบันยายเตรยายเละดักบนสงบฮายากมันก็จงอุบเลยอุ่นไอบอรีพีนะมารกัตตาลาดัดดอนนับเด้งจงพีเอ็มกับจิงเอ็มกับคุยกับสงอกับฮอกเฮนรี่ลาดาพิมจูพลาพิมจูดูไว้ขับมันขับมันต้อยพินน้ำยอมันมาเอกจิงกับคูบัดกับสงอสิเลยยอบะกจิงอิมฮอกกจงพีกันนำละบันระบันเองยพีกตากับคำสงสิชัวแต่มันตาเงียบเป็ดยาอุนีอุบริวเงียบเป็ดยาอุนีอุบริวเงียบเป็ดเปตรัสอาร์เปตรัสกัลนองกับอาร์กัดขดกับเนียวอาร์เปตรัสอาร์เปตรัสกัลนองกับอาร์กระขัดกับเนียวกับองคุมนัวเตี้ยวลักเนกันแทดโนยาวหลอดบะฮอกยาวบาลาเป็นสงสัตยันวะดากตะกจิงลองกระเอ็ดจงกิตากิบมันพีกับไบเบิลกายทุชัยกับองคุมนัวกับไบเบิลกายทุชัยกับองบาอุลอดอุลองอุบะฮอกกับไบเบิลกายทุกับองคุมนัวกับองบาอุลอดอุลองอุบะฮอกเตหันเรลาชุกเนกันแทดยาอุลอดเอเมนลาชุกเนกันแทดยาอุลอดตั้งนามารจงโนตั้งนามารจงอุอับราฮัมอุบาลยาไซน่ากับบันตากจงอุกับไบเบิลกับเคลมองบาลักเนกันแทดอีกตุกิพรางุดฮักกับปอร์จงโนวะกับไบเบิลกับเคลมองบาลักเนกันแทดโยเอนักพิดาปุเลเปโตรสนิงกองไลอาร์พาวพินลับหางโตบากับไบเบิลกับเคลมอ่องบาลักเนกันแทดเฮบรูขัดไว้สั้นชะพังเอนักกับเคลมยาทั่วบาลักชูกเนกันแทดยากีเฮนเรกับไบเบิลกับยาทั่วบาลาเป็นกันเรียบาลารีเป็นเอ็มยากีนามารบาคิลองkita kiba bet ban yo ya kata ka jing pen em han re ya ulot la shukne kan that da ka jing duwai ka jong Abraham habang perkat chapang Abraham ka don ka jing perkat hanga ba ngaru ngari ban long ku balong Abraham bat kat nong na pedeng jong nga ba na pedeng jong pi ngine pet menta Genesis kal nong ka ba khat pra ka du khat ka ba khat nhiều khat pra khat nhiều Genesis
Genesis kat pra kat nyo ka ong kumno ka tien ka jong ublay pin dapet ka ni kala nong ka bakat nyo pin puli beter ter pin puli bet kini na do ka ni khot ka baning kong ka khot ka ba khat nyo ter ter na kala nong ka bakat pra pin pet pin lap hang ni ba u Abraham udai unong ya sat u ba shisha kata ka de ka jing shisha namar ba udai unong ya sat u ba shisha namar kata ublay ru ula ong hato ka dai mo ya nga bangan bure no Abraham namar kata uklam bure shua bo un penjat ya ka Sodom shua bo un penjat ya ka Sodom ba de ka Gomora ublay uklam bure na u Abraham henry ulaya tho balai namar udon ulot ha kani ka shnong ba ulot ulong ukon ruit jong u Abraham Nakwa ban ong ye pila da pilong kino ya sat ke ba shisha Oblay onnom buri ay na pishuwa ba unle ka ka ba bahane ka ba snew ya ga yeng ka sam ka jong pi ki ba hing ba sam ki jong pi la ne ki lok ki jor ki jong pi hare unde ya tho shuwa ba unle e kata kanongot na pedeng jong pi don ka jinga dei kumba u Abraham udon ka jinga dei bat ublay udon ka ta jinga dei parla udon ka ta jinga dei ka ba ngamla shuban mudur haduk ka no ka jinga dei ka jong Abraham bat ublay ba ublay om shem lo buri na u henry ublay ulaya tho ya u shuwa ba unle ya kane namar ulot udai ubom don hak ba un yo e ka jing pen em ula dei ban ya yap lang ula dei ban ya jot lang bat kino Sodom bat Gomora namar ba ka Bible ka ya tho shapang ka jinglong ka jong ungin se ya pet kam shipang namar kata ngakwa ban ong ye pi ba pinda pet ha ka ne pinya I ka jinga sat ka jong Abraham kam dei shu ka jinga sat ka ba monu mala ngai I ka jinga sat ka long ka jinga sat ka bala slam ba namar kata ka nungut na pedeng jonga ba na pedeng jong pi ngi penlut por ban ya sat na ka benta ka yeng ka sam na menta ki lok ki jor na menta ka perthai hi baro ka wai ka nungut na pedeng jong ngi penlut por ngi da syong ngi da penlut por kmat jong blai ban ya sat na ka benta ki mensim ki ba kordor wa Abraham hang ni udah ya sat lese uperkat umpai perkat ba ulot ubala judan ba umpai perkat ba ulong uta ubriu ubat dai hok mania yak lang ba kita ki nong Sodom Henry ula perkat lese dan san paungot lese perkat leng ba ka jinglong jing im ju ladron manu ba yok mat e ka jing pen em Henry wat ka yeng ka jong kim dai hok wat ma hi dai hok man yok e ka ta ka jing pen em ka Bible ka tho batang shi paungot rom dan Kabut tang ka yeng ka jong rum dan bat ngaling ong ba ulot rum dai ba un yo namar ka Bible ngin dai pet chu kam she kamat ni yo I ka jinglong ka jong ulot ba ulot dai ban yo e ka jing pen em henry tang na ka daw jong ka jinga sa jong Abraham lakni kan that yo namar kata ublay ukwa ya nga ba pi ba ngin long ki no ya sat kum balong Abraham ba ngin la ban kne kan that I ba hi ngi ba sam ka jongi lagi badai hok bakin let chadu jok henry tang namar jonga ba jong pi kini omat ya ka jing pen em bat pina pe pa kene kala nong ka ba khat khandai pini kene kala nong ka ba khat khandai ka ya tho bat kita ki arkot ki angal ki le 1 point sha Sodom la jan met ba ulot ula shong ha ka khardap ka Sodom bat ha ba ulot ula yo I ye ki ula yeng ban le tan ye ki bat ula dem krup yala ka khmat hado ka khandau khana puli kum to ter pinyo I hang ne ba lang ba ka jingya sat ka jong u Abraham ublay ula ai ka lat ka lenti ula penjalat khnang ba undon hapo ka khardap jong ka Sodom hapo ka gate jong ka Sodom mania syam bat kini ki angel khnang ba un yo ban le ba ya ki bat maki kin yo ban pelat yaki na kata keding kaba ublay unsa thangdo ya ka Sodom ba ya ka Gomora ublay penjak nang ya ka nikalat dai namar ka jingdu wai ka jinga sat jong no ka jingdu wai ka jinga sat jong u Abraham ban ngine pet menta ayu ka Bible ko ong ngine pet menta ter namar pa hang ni kini ki brio ki le ho ya ulot ba satang
katu kat nepor ba on sa thangno ega sodom ba ega gomora namar kata ulayat ho kilayat ho ha u abra ha u lot bat ulat ru ula kran ya ki persa kurim ki jong u namar ba kini kila yat ho ya kata ka e kaman saja bat gini pet ayu ka bible ko ong ulat namar kata ula lechabar bat ula kran ha ki persa kurim ki bala shong kurim bat ki khon kan the jong u bat ul ong to pin ki no to pin ki jot to da wan no na ka ni ga jaka na ba utrai un sa pendo no thiau ya ka ni ga nong ba hanrei hak mat lagi persa kurim ula imat kumba ukran biria ulat hang ni ulat let ban ya tho ban ya lap ya ki bau beliau sa penjot no ika sedom ba dia ko gomora hanrei hakmat ki persa kurim ula longkum uta uba biria balai ula longkum uta uba biria namar ga kwa ban ya tho ya pi ba nanor ba long ubri ubom ju pla men no ya kerteng ka jong trai bat mentau su pla kan san bat na lor kata ka jing pla ru u pla da ka jing arten u pla da ka jing bam nget namar kata kim shem langet namar lo dang ni pet e ka jing shisha bangin pet shisha e kata ha ka no ko rukom ba ngila ban sngo tho ba ulot u klam nget bat u pla ya ka kerteng ka jong utrai u pla yaki eki ban saja u pla da ka ba arten lada nyi mentangi plai ke jingwan arsen ke jong utrai da ka jing artatin manu ban nget ya nga ba dia pi ulat ruhang de upla ya kita ki baro khoj hare upla da ka jing artatin namar ngin ya pet ban ngin pen shishai kata ngin ya pet kani ka khot ka ba khan riu ko ongkum no kat ba ula le tut kita ki briu ki le bat scam ya ka ti jong u bat ikak ti ka tanga jong u bat ikak ti ki khon kan the jong u na ba utrai ula le isne ye u bat ula ya lam no shabar yo u bat kile ya bo biang ya u shabar kata kanong ba pi ka bible ka ya tho ba ulot ule tot hisin ba le tot ni sngo tho dei bom nget kumba men ta example hang dia poshnong jongi aba kat no sin hi ta yo tip ki jupen bena daka mai ban la ka si ki jup pertabet ba ban let ai no yo vaccine ban don ka jingya da ban la ka ta jingya bet jong ta ka nyang jing pang bat kum ta ter te ki to ki ban nget ki la yelet but namar bale ki nget mangi pat bom nget ni le bom patiao ni le bom sunyo bat nyim let hiru bale namar nyim nget ba utau injection ula bani dai ni te hak ne ngi sngo tho ba ulat ruha ba ule tot kamot nget lada nget kamot ula de ban chapting o kan ting ka jong ble kan sa an ka sa thang ngi ngi sai yak do to ngi le klot to ngi ne pet na wot yo ba kata ka ding kan lap kan bam do ini hanre ula le tot namar ba nget ni kan ma ha ko por ba la pen bena la ong ba yom lo sho oi me jongi la thi chi bor ni mangi ru ni le thiet kata kam lo shi bon bale ni nget te ha ba ni nget ni pen kloi ha ba ngim nget ni le tot te ngi hang ni ba ulot ule tot namar kata ka jing pla ka jong u ha ki persa ki urum ki jong u kap mot kapen i ba u pla da ka jing bom nget te ha ba u pla da ka jing bom nget hang no te ula ban job ya ki persa ki jong u pikir mau ke nong Samaria pikir mau ke nong Samaria habaka kala ya shamaru jisu habaka kala let ban pla bat kiba bon kila nget kila priang yu jisu namar kala pla da ka donut ka bashisha namar kata aku aban ong ye pi la da pi kwa ban long ki nong pla bat pi kwa ban long kita ki ba job ban sim ki bala ban kene kan thet ki nong pop na ka du jok ting nga kwa bangan ong ye pi to long ki ba pla da kata ka jing shir ham bat da ka ba pi le ru i ka ten ka jong lai la da ya la de phim le ya ki wei pi pla ka taru pi long kum ka jing bi ria hakmat jong ki kum ba ulot ulong ka jing bi ria hakmat jong ki ne ki la pen ki i kum bo ule bi ria namar kata la da ya la de nyim pat nget wat kmi lan ti ba pen nget ju bori wei onda pi la nget ya la de onda pi la le ya la de sahi ka ye ki wei ka sok ba man pen nget ye ki kan nong Samaria kala job ye ki men sim namar balai namar bakal nget wat nam long kum balong ulong te ulong u bahok hanre ju pla menu bat hapo sedang man pla ru pla daga jingar taten
naman ka tin ka jo ublay kay tho shy no Matthias kal nong ka ba shipo ka khat ka ba life ko ar ba uno ubam play ka katay ka jo utra u jisuru on na plak ma jo ublay namar kata ka hak ka jong ngi ka long tang ka serdap jot lada ngim nuot ban play ka katay ka jo utra ngi hap ban play ngi hap ban long ki nong duai ngi hap ban long ki no yasai kataru ngi hap ban play ka jing shirhem play ka jing snor play ka jing net ka ba shisha play ka jing snow scam nama lada pimpla lapi im hok sakat no kat noru pin om yo benta ha ka hima ka jong play namar kata yo don nap deng jong pi gi bam not ban pla ha do benta pis ngo le ran ngo ong ye pi kelak ka bomot na do benta ka sngi kelak ka bomot bat sedang ban pla wat ong ngam nang wat ong ngam la compare lada pimla ban keren kum ba keren mangi kum ne kran chicken ten ar kan ten ru kalabiang kat kum ka jing ayu blay ki don ki brio ki pamla ban kren don ki bala ban kren tang san minute chip ho minute khat san minute compare ka jing slam compare ka jing gloy hanre ka do no ka jong pi don ne em ya ka do no ban play u try hi sin ma pi don ka do no ban play u try compare pi pla ha ka no ka rukam kan poi hi ka por ka ba ublay un sa pendan kam ya pi ha ka no ka bentaru but ngakwa ban pen i ga jing shisha ngakwa ban pen i ya ga jing shisha ba kadaw jong u Abraham bala pen im ya ulot namar kata ngin ya pet hang ne ba kani ka khot ka ba ar khu khandai na kani ka lanong ka ba khat khandai ko ong kum no han rei ublei men ba ula pen do thiaw ya ka nong ba jong ka pen thor u lakan mau yo Abraham ba ula pha no yo ulot na pedeng kata ga jingkelon men ba ula pen kelon ya kata ka nong ba ha ka ba ula syong sa ulot pi ka Bible ka khalem ya tho ba na mar ka hok jong ulot la pen em yo ulot han re la ya tho ba na mar jong Abraham kata khot ka ba ar ku kandai ka ya tho shai ba na mar jong Abraham u blai ula kan mau yo ulot na ba kata penyo i ba kapateng ben riu jong ulot na kini ki khon kan thai ki jong u hi la mi kapateng ben riu jong ki nong muwab bat ki nong amon ki ba long ki nong shon jong ki khon Israel namar balai namar ba ulong hi kadaw jong kita hi ki kam ki bala pen kha la pen mi kapateng ben riu ka mutlap pateng ben riu ka bam itho yo blai ka pateng ben riu ka ba shon ye ki khon Israel namar kata wat nam long pi kum balong ulot wat nam long pi kum balong ulot u hok te rega jing hok ka jong u kam la ban ra beneng yo u haji sha ula de bat inglang bat kinong sodom hanre tang na ka taw jong Abraham ula yo mat ye ga jing pen em la shu kne kan that yo u namar kata to ai ma nga bat ma pi ngin long kum u Abraham bangin kne kan that ye kinong pop papli bari ni pet man ta jakap kala nong ka san kan khot ka ba arpho ko ang kum no san arpho jakap khong ton te bau tao ba pan phai pat ya wa pop na ka jingya sakma ka lanti jong u on pen em ya ka man sim na ka jingya bat on tap no ya bon ki pop len pi no breu u bala ban ben pai no breu na ka jinglong pop la ma shi bon ki pop len la tap no i ki pop i jing pala namar ka tanga ong ya pi kat ma pi dang pla la nang pen kho i ki pop ki jong pi la nang kur kho ya yen ka jong pi la nang pelat i ki jing chak te sha kho ma yen ha sem jong pi namar ka ta la da don nap ding jong pi ma ching e na ka liang ulok ki khon ki ti bat kum ta ter kat ba pi dang plai ka kerteng ka jong utrai ngakwa ban ong ye pi kat ba pi dang pla ngakwa ban ong ye pi la nang kur khu ye pi la nang jubab ya ka jing kur khu ka jong la nang jubab ya ki jing duai ki jong pi namar ba pi nang man kne kan that i ki nong pop ba pli mat kani ka khot ka ba khan riu jong ka ne hi kal nong ka ba san ka ong kup no to phine phla para lok hi ya ka jing palat ba to ya duai na ka banta par lok hi ba on da pen khia ya pi ya ka jing kerpat minot u ba hok tala shibon pilong kita
kita dua ya saat kita kumno hato pi minot man lakasni banduai kat bakim padio e kejuba lala pi minot kala ashibon ublay un sejubab balala ublay ujubab nakabenta ki wai pat ki mensim ki bakordor un jubab nakabenta ka jopi un kurkui piru wat nam do jingkerna wat nam perkat mau ublay un jubab tai jing duai ki ba pi duai nakabenta ki wai balay yang un jubab kan sapoi ka puar ba un ai pi ka jubab ka ba khambang ka ba kham tiang nama ba pila minot manduai nakabenta ki wai ru wat nam long ki ba arsap ki ba nang banduai tang nakabenta ya lade tang na mata ka yeng ka samla jong hanai duai lem nak mata ki wei ru bat ka bible ka yatho pala da philong ki ba minot ka la shibon te ka la shibon na mata ki wei ka la ru shibon na mata ka jong phi bat da ka wei ka man siem la plat em na ka mata ka jong phi la mak shibon ki pok ki jong phi on plat e ka jing e ka yeng ka sam ka jong phi la da nak mata ki wei phila ya sat ublei un ya le na ka mata ka yeng ka sam ka jong phi ublei un kur khui ka yeng ka sam ka jong phi na mar kata wat nom do jing kermen Tengok pio aja kerja lama kerja ke jom boleh, itu ini ayo kerja ke jom try. Abalai be ejunga wan man ayo kerja ke bakoi ke jom ke baman ayo pada jongi ke ko pa be ejunga tu dokor kuno kini ke kuan ke jom ke balai osnga kerja ke bakoi ke jom itu ayo ke lawan pentrai kam ya ke ko pa be ejunga. Dek jongi ba ke jom ke ko pa be ejunga. Kor kui ke dek jing kerja balai ke jom mak ke pop kirang ke jom ki baru koi atrai kera. Kor kui ki atrai kera penlong ki sakhi ke jom ke ko pa be ejunga. Penlong ki nong duai ki nang asai ke ko pa be ejunga. But ke no jing dan kam ke baki dan kam ha ke jing ke jom ki tu pendap iki atrai kera man ayo ki mat ka buat ka kia man ai karta ka bajrong atrak na man ai ka jing em atrak na ka badak piang kerhai kin ko pa be e junga ablei be e junga shimti ki kur khui ki atrak na o kalawai ka jong ki kan long kalawai ka ba pernai kin ko pa be e junga benan kam ye ki na mata karteng ga ba khoi ka jome ya rap ye ki ha ki benta baro khoi kin ko pa be e junga ablei be e junga te song ye ngi de ka jing e ka jome atrak na bat ai ka jing te ka jong ni atrak na bat me atrak na o de shisha kin ko pa be e junga kan long ka banang scam kin ko pa be e junga shimti ye ki kur khui ki shadu ki ba bam jukun yo lo me ka puram bar khoi ngapan ko ta ba khoi ka jome jisu amen but amen to blame yo ban kur khui philang baro yaro you try